Kubor nakaslem jong unausan hima. Kajing penkot ya cherry blossom ha kesengi ublay kelawan ra ya shibun kijing persha nagi kenhun beper. Uwe nagi nong mi kmat nak tain ribhoy uba Charles Marngar ubade UMLA MDC Kemawahati constituency ulami syakmat ban penpaw ya kajing bom sengoy hab ya katarik ban penkot ya cherry blossom ke baka sorkar ke penbenah. Nak liang uba Charles sabakren bikinok tok kubor ula penpaw bahagi sengi gibenai beladap ke sorkar ke jupenlongi program kerpang kum ka jingwan jungo kerpang ki menteri na ka sorkar kami bat kiwei ha ki singi ublay ha ka jing shisha ka sorkar jelak la de ban pen ria la ni ban kiar ne jing penlong ki program na ni ki tamasa ha ka singi kentang lo ong ru bahagari India la ju burom ya baro ki jat jingen ka sorkar kami ne ka sorkar jelak ka de ban burom lang ya baro ki jat jingen kham tam mi ki singi ken kentang de ki jat nyam beper kumuway na ginong yalam ki barit jong ka nega tamri bohay ba na po ka jala. Da ka sim jong ka jing sokya na kren hang ni. Alor ki jing ja ki baja po ka state ka jongi. Bat ngan poy be ka phang bat kata ka day hagabay day bat ka jing temu. Jong ka sarkar ka jongi. Ban penlong ya ki Kinja festival. Ka ba la pau shai manta ka bangi tip shai ka day ka way na ki festival ba kata ka day ka cherry blossom festival. Ya ka nega festival labu ya ka sengi utrai la nega sengi ulay. Ki jingja po ka jala ka jongi. Ka ba ngila ban ong ba ka nega jala. Ha ka ba ki pai kristan ki don shibun. Ho ngitip ba ki don ki wairu ki jat nyam ngi burom ya ki. Henry. Ka ek mo kwa ban ong ka nega por ka long bay. Specific na kamta ka nega cherry blossom. Bat kiwai ki program ki ba pelong ka sibla. Kumunong yalam nga sok thang adu kata ban ui. Bana kaliang jong ka sarkar kilapan bai igni ki program ha ka sibla. Ke jingkali menta kalau balai hatom la samo ban pelong ki wai ki singi. Umdon singi shu ban pelong de ki wai ki singi. Ta ka de ki jingkali. Ka baar nang ta. Ka mga kwa ban pen kan mau pi kam dai shu tang ka ki cherry blossom festival. Idon ki wairu ki program ha ka bana kaliang ko sarkar ki pediang ban pelong ha si ulay dang shen dang ha ka khatsan tarik jong Oktober union minister uwan ban bisit ya kari boy district jongi la pentip lot syabaro ki district head bagi haban wan tere ya ka si ulay kata ka di bedang sudah jashan kawai ni ki jingja ka ba ngai la de nga klem aten berkata ka de ka live potrik jong banai Julai Haba ka siblay. Bat kata ka day hagabay day bat ka Commonwealth Parliament Association. Jong ka zuntri. Hakaba u speaker jong ka Lok Sabha. Uwan hapo ka jala. Bat iya ka nero lapelong hapo ka Legislative Assembly haga yen ka bagantang ka jongi hag siblay. Tanga tala dangi Biden. U Prime Minister jong ka ri India ka jongi. Uwan hapo ka jala. Haka singi ulay pelong program. Kabangim ju kamyo ikot yaki por manswa. Kalong ke ke basungsi. Ya keren ya kene da baburam ngaburam yi giwai ki jet niamro. Ki bomdai ki kristan bat kiwai ro. Ngi haban yo ngi em ha ka jala ngi em ha kari haka bangi haban yo buram iwai. Tinga i kane ka jing long ka jing man hangi. Kumba kalong menta ka day na marba kum kinong yalam hapo ka jala ni jemplan ladawan kano ka program nang te na po senta na Delhi ba naway ngi island kat kum ka program ka bagi la fix nang te ni supriang ba balay ngimla ban ong sigentin ba mangihang ni ngimla ban pulong ka simple nginra ngin pulong na ako kasi tinakaliang jonga nga panpaw ba nga kren personally om nakaliang ka party Ray personally nga kran ngadon ka jing snow persya igani ngam snowy hap ban pelong ya kani ka cherry blossom festival hoy ka don ka jing ong ba on pelong ika hadin live jen lawaji sang kataru kadang dai ka singi ublay kadang dai hapo khat ar ba je men met kadang dai ka singi ublay dalilay ru so ba kami hap te kumway na kinong yalam jong kadong ri boy kani ka program ru ka hap hang ni hapo kadong ri boy ka ba igi jongi Jala daga deh dong ri boy ne la daga deh hang no honoru
nakaliang jongahi ngam ngam soi hap but ngapen snow sa sarkar bakumu way na ginong yalam nga snow persya ikani ngam soi hap ban kerpat ro ik sarkar bakim day ban pelong kanong program ka siblay am tanggani ke program ka pemerintahan day nang ni syakmat ro buram lam kat sabayat syurum seneng ngiyo snow ik sur ke jong ipa ki bakran ki baong ki pau ya ki jing snow diam mangi kinong yalam ro ngi snow diaw habang iyo i baka sarkar kapelong ye kini ke program ka siblay te kata ka day mo ka pau kanyan dinagaling ka jonga kerpat ye ka sarkar ban menta ban nang ni syakmat hi ngim day ban priang ye gino ki program ki ban pelong ka siblay